Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Hanyo Trap Youth Council hapok kajingalam u President Rangba Kaseng uba Roy Kupar Senram mentaka arpesan tarik jelio arja arpesau kalalit ban ai kajing ujor syaka office loka yukta hadian kajing bom senguhun ya kajubab kebakila yo anu Menteri Ketanat Shnaying kajala Marcus M. Marang bana ka Housing Department na Ketanat Shnaying halor kajing ujor Kaseng hakabade ba kajing yo ikitin sop yeng kibastang bat kibom day kumbala batha da Ketanat Housing ba kajing ban kitin sop yeng kide banlong sapusau Henry ki babuan ki blok ki yo dakatin ke ba arpusan ki bamut bansam syaki ba. Yakini kiten lawan ra da ka company na Kolkata ka Haryana Iron Works Private Limited balat hiat da ka Director of Housing. Kaseng benta kasngi ka lalit ban bu da ka jing ujor ba ka de ban penlong ya ka jing tokit ba la dalap de ban penshitom mi ki badon kti ban penan kam bakla ya ka pisa upat ba namar ba yakani lamang arphau klur tingka kat kum ka notice inviting tender jing usnam arja arpuar. Uba Roy Kupar Senram ulo ongru baya kitu kitin balap ha syaki blok di ban pen pai no kenang baki nom sam syaki pat ba. Nakaliang ngajongi kung Kaseng hadin bahagani katayo ko beladab ngilat tho ya kajing tho ka office jong chief minister jong deputy CM bakum juru jong minister in charge jong housing department alor ka jinglap ka jongi ba kadon ka aka baidi ba kani ka jing sami kini kitin sop yeng ka jingurban jong ka day 45 ndre ki bapoi pat apo block kide gi batang 25 adu 28 ya hadien bangilap ha ya kani ka jing tho ngilabu ra ka wi ka jing dawa ba kata kalong ba ka sarkar ka ben pelong ya ka jing tokit but ba de ben tung yu nunu officer ba ladau tokit udah ban khot lang yang ngiru bangin let cajaka ban pet lane ban lap e kajing sisa rekat kum ka statement ka bang yoi ka bau minister in charge of housing menin ka sngi Ukraine uong ba nakaliang jo ka department hakawai kaliang uong ba latung ya ka departmental inquiry ka ba on kli dau joint secretary lane da ka joint secretary dah ka ju ka poru ladap ai lepa kata ka karai ba kamdon ai kajing le bakla la ne kajing pendon kam bakla yo pat ba namar minister menen por bo ai ka statement uang bakitin ki bapoi ki block ki digitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing la ne ka department ka pa ka mut ba kani kajing tung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka dei tang ban pendap rukom tengim ngim sngohun ya kani kajing le jong ka sarkar lamba ka housing department kum ta manta ka singi nilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Lukayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lani ka section ba arpo jong ka Meghalaya Lukayukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing namar kum bakalong hi ka office ka ba penmi ya ka tender haka khatway trick jong ubnai rempang jong snam arja arpo ar kadai ka office jong ka director of housing kaumut ba kanong thiet ya kinigitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jo Kaseng nga kumu president nga mi kumutaw complainant lani unong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor kabadai ka director jong housing temata kasingi ngilawan banbu ya ka complain ga jongi harangkat kikot kisla kibang ngila ailang hakani ka complain ka jongi ka bangila yo bonwan bu ka office jong secretary jong ka Lukayukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi kabaningkong kalong naka Lukayukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka Lukayukta kat kumkaan jong snam arja khataw kat arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing kaba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit alor kani ka complain ka jongi ya kata ka kijing dawa kabaningkong bat kabaar la dalap bat hakaju ka por kabaar kalong bakini kiten bero khat balapoy kini blocks kibadon menta kum ka Shela CNRD block ka Jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka Blapoy kitin yang menta kum kini borok khat kideban wanra lut lane ban pen pilot sya khnang bakinom sam sikipat ba kumangalong itu kisi ka jing sam kini kitin hagajaka bakan long ka jing yarap ya kinong shongshnong kan long pen ban ka jing tim namar batang syuhab upria tang syujur ka leer hap tong mau berit kini kitin kilapay nilai i ka jing kren jong we ni kinoelam jong ki kawai ni ki block bong ba kitin ki basam kamtam e nutin basana ni snam ki bala snam badang shu dam ki ong ba kinong yo ikini kitin kilawan ut hapo block namar ba kidai kitin ki bomba tengi na kaliang jong Kaseng ni dawa ya ka Meghalaya Lukayukta po ka jing alam jong chairman ba bidhar ban secretary
ba secretaries ba Arab hab bakin shim ya kani kam bakin investigate lan ikin toket bat kidi ban pensitom ya ki beriau ki badan benta la kalong bakadon kajing pen serwaka ya kapisa jong pat ba dai ban pensitom ya kita namar la da page ya kan notice inviting tender jong sistem arjar puar ka value jong ka tender notice ka dai arpo krur tengka hakaba on penpoi gini gitin habaro kisian adi blok ki badan ni ka jela ka jong ni teka arpo krur tengka kam dai ka pisa ka berit hoi nakata le si kani kajing wanra jong kini gitin jaka banyo ban wanra diki sauksan la wanra diki arfsan le si kadon kajing pendon kambak la hang ni yang tai da manu ya kani kepisa ba ya kani kepisa jong pat ba teknang ban lap ya kajing sisa ngiwan ban bu ya kani ka komplain akhmat jong lukai ta ban ngikmi lenti bakal lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka kadai ban toket ban pensitom ban file case gitu ki public servant